Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Dr. A.J. Ricky Singkon ude uwe ni kinomi kmat bat ba paunam bat bala no senyang shibun haga jilla Meghalaya kamtam haga Shillong Parliamentary Constituency. Kajing imjing u kalong kajing ya lenti jong kajing shakri bat ba kajing ai tilut ba kajing i jala ka jilla. Ula syajit kumu MP ke Shillong Parliamentary Constituency. Haga baula mikman ya kajing e ba kajing angnut jong upat ba. Kum UMP ke Shillong Parliamentary Constituency u Dr. A.J. Ricky Singkon ulalong unong mikmat ubaslur banra ikimat kibakta ya ke Meghalaya bar kathan shati lami ngi ha parliament. Ki katu kat niki kam baki jingkren bakong sanjung u kilong kumni. Ulara ya ke jingdawa ban pentri kam ya ke ILP ha Meghalaya daga baong bakani kan nyada ya ke jilla bar kajat bin riu lum na ka jingwan rum kerthep ki riu na bar jilla. Kajingkran halor ka reservation policy berki hok riulum ula kersha ni kajing don kamban pene pensa ki hok jeng ki riulum barban ai jeng ya dai kajing long kerpang jeng kejela hapo ka sik schedule ka kot ka khya bagi hospital ha Meghalaya kum u doctor ula kran shirham halor kajing duna ki hospital ki doctor bar ki tiar sumar ha kajela ula dawa jeng ya rap na ka sarkar pedeng ban kentiu ya ka kot ka khya kham tam ha ki than nong kendong ula ra ya kajing don kamban Don shushu ki Central University ki junior scholarship but ki scheme na kabta ki samla puli jong ka jilla. Ban pen bhai ki surok ba ban pen ploy ya ka real connectivity she Shillong but ban kantiu ya ka junior day ling ba kan lenti surok but how. So when on the way ka dei sha ka jan miet ka ba si tang ya ka state tang ya ka ri wajai ben rio re ya ka ri berkawai ke ri India ngala banong namar ke MP ke ba la jet upat ba hakisnem la dep ni sem banyar ku mu kamtam hagani ka ramla ke generation ke ba mentah namar ri ubrio ubakaren sibun ki mar ku jura jong ka jai berio hapo parlimen bat ubakindu ke por ke sarkar jong ka ri India jongi la kren sibun ngai ba hoi ku mu MP la long tang MP nak tang da ke parti uba job na state jungi bo mikmat hapo parlimen ringi ipat kejing keren jungu bad u kejing penskau jungu hapo parlimen kedai sisa kapa ngi kum kejala kum ri ujai beriu ni sonton bok boros katu wana ro de beriu bodan ya ka jingkit klik kejing ba klik na mata kajai beriu pat sko yang ban keren ni kelong ba komunomi kum i Dr. Ricky i ngalam long bang kwa do ruble ni kapor kaba kipat ba kita terang i ban injala mo ke jela Handrai kewarok dari kejing kamon jong kenrat kebau la shimno haladi yai MP bi jongi bram brom jongi ban ngaso bondong ba kejing bah kejung kejing surit kejung bat kamtam ya kejing long kejung bai iet bah yau belai ba u nong pedem jongi ba i shaikan kapor kejing songo jongi kedai ba chau nong pedem bat ngakwa ban ong ni kapor kolong ba kadai sya kejing duk ke bakrau wan gi khon samla ki ba don ha kata ka khep ke ba ngi duk jingkermen ba ya ki ngi jingkermen ya benyo ki no ilam ko mai handrai kejing long nong khwan jungi di arsnem ke adab na bonong arsnem tam la adab MP kalong si sapat kejing duk ke bakrau dan marbau dei sya utau MP bakren ya ka mar ke jura ke jai beriu hadu hapo ngam long hapo Delhi te hot kejing surit kejung kejing dulu kejung ba kejing shimkhia kejung bonong kolmi khmat jung sau bonong ba kedi kejing duk ba khra ti dong borom jung hot ila kren sibun na banta ke issue ki mat kujura jong ga state kejung wat lada ka VPP kam don ha ka bor sensar hapo ka state hari MP jung yele bantit kejing khang hapo Delhi hapo parliament bat di union wekati ka sarkar India hot lada ni bagimban ha ka boru ban sensar handrai idai pat utai sau bekeren ya kamat kejura bat ki pajba jong state ki aji sha ke jingkar sha ni thoi ka di jingdu ka bakrau bat niat ba kindon pat ki bil mi khamat hawi pat ki snem ke banwan ban bot pat ya ke dinjat jong MP ban brong jongi ke jing surit ke ban kong bakeren ka quality ko no elam bat ka ba jingajan bat ublei ba kejing sungu jong Dr. Ki kapor kadai ba ublei nong bo nong thau man pimi bat kum unoi ilam uba septing ublei bat be it shai kari ba jabri
ini kadai sya kanuksa ki arsnem ka bai long ku MP jong ka Shillong seat lawan ong ba ke jinglong jong i ke jing surik ko jong i kadai ka dak wa kanuksa i kun samla ke ba ki pateng ki man semi khmat ya ka jai beri ya ka ki pat ki constituency ki pat ki thang lawan ong ini ya ka state ru ba kadai benong bandon kanuksa kumbai Dr. Ricky ila peni syangi ki arsnem ke balalet no kadai sya ka dak ke nuksa bat ke ngelawan ong ke nuksa ke bahatam ya ki riu khmat ke jungi kinong khmat ke jungi bakin don ke mesim surit bat ke jingdon ke mesim ke banyajan baru pajba ada ubarit dan ada ubahe di baduk di basuk di baru separu di doktor ki don sya ke mesim bat penyedai bat ke mesim ke ba connect ke por bat ki pajba